Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hatu penkhen kendon ko bet khat khandai Menteri Rangba Konrad Kisangma. Kani kalong ka jingkali ka bami hadien ba Menteri Rangba ula pathai lang ba ka Facebook. Haga ba ula pen bena ba ula let chakasnong batabari ka bahab hapo ka Rajabala constituency Hawes Garo Hills. Ban ai khuble ye ki pat ba jong kani kathan namar ba kila Punjab ye ukartong ka NPP u Abdul Saleh haka election chiteng samoy kabala long house nem balala. Laban kedau bahaka lai terek ukala lengkod ar ka Chief Secretary ka Jilla Kokong Rebecca Visuchang kala penmi ya ka hukum ka badan henriu teliki kendon komsi benta banyada na ka jing sapriang uknyang jeng pangko bet khat khandai kini ki kendon kila terekam naduk ka santareng ukala lengkod ar bat ka kendon ka benengkong ka ongkum ni lamana ban penlong ye ke jinga lang pat ba laki dei jong ka sarkar lani da ki reu pat ba lani da ki sengsan perthei hatu kani ka jinga lang jong Menteri Rangba habata bari hakas ni tho ding ka khasau tarek ukala lengkod ar kamdei ka jing penkhen ye ki kendon bala penmi da ka sarkar bala yalam da uni Menteri Rangba saya bisharhi mapi ki pat ba